Ngapain subhaya pi syakani ka Amen Faithful and True Channel. Hakan ka singi sa sisin apologetic pateng. But ngin ya jubab ya kini ki jingkeli ya kini ki jing sngautu kaba bakla halor ka ketin ke jongblei halor ka jing penyai apo kapalang Kristan. But kadai sapang kabaptisma ya ki kunlung. Tikidon kiba keren hakane karukom ki ong ya ki kunlung. Omla ban ai baptisma namar kimpat la banjit hi ya ujisu. Ki ong sisyo ka Bible ka hikai ba ki briu ki dei ban kala ka pamut shwa ban pidiang ya ka baptisma. Nekong ngi dei ban ngej pat hadin kata ngila ban sya pen baptis. Tega jing pensyai le nege jubab alor kane kalong. Haka Bible don bun ke jing kedau ya ke jing pen baptis ya ki kunlung. Padai nakane ba kabun ki pai Kristan lembaka history ki ngej bat ki le ya kane. Mohaka history jong ka jing im Kristan hi ngisyam yakane ka jingle. Ka Bible kam don ka hukum ka basyai ban pen baptis yaki kunlung. Henry kam ongru ban khang yakata ka jing pen baptis yaki kunlung. Lemne kam hikai badai tang yaki balasan lene yaki balala ban simrai hi dalade ban ngej hau Jisu. Kei keba ngila bantip bat pule na ka Bible halor ka ni kebenta kalong lemba kijing kedau kiba pen imat kilale kumta kibalong parang kiong indirect indications. Wadla kataru la ban pen da kidau kiba klain ban Krisyan ya kajing pen baptis ya ki kunlung. Dengan pej ya ki katok ni ki dekat na ka Bible. Nah, ki kam jong ki apostol kalong pa kandriu dekat pa san, pa kandriu dekat lai pulai, pa kasiti benikong jong Paulus apostol sa ki Korin kalong benikong dekat kandriu kini ki ong ba la pen baptis ya ki yeng dan ya kalong yeng barok kawai. The whole household. Dengan peji kini lai tili ki dekat. Kam ki apostol kandriu kat san. Insiam kenola rami haka Bible maka bat ki bahayeng jongka kila yo baptisma. Dan tu insiam kini ya kebangila ruban page isu na ka lenong ke ba sipau dekat arpusau hadu sapupra pat ka dekat kadway kini dekam apostol ke kadway dekat katsau. Tingnya page ya kene ke ba ngi ong ka dekat ke bakan riu dekat ke bakat san ke dei pang ke kene pilaban page pilaban plit ya kene ke dei pang ke ke dei jing yalap jong Paulus ha Filipi ha Filipi lo ong hang ni ratho hang ni had khat bakat wei ma kan riu khat wei ngila kiu da kaling na truas bat ngila le bet Shadu Samothracia. Pat kumlai syai pat Shania Polis. Nangta Shadu Filipi kanong ba baning kong jong ka ilaka Macedonia. Bat ka sinong bu hai jong ki Roman. Pat de hang ni Paulus ulalit ban hikai hang ni. Pat kani ka ketien ka maka bat ki bahayeng jong ka kilaya baptisma. Kene ka ka hang ne kide ka we ka brio ka Lydia kanong di jain sautu na Thiatira kalalong ka kentei ka ba idblay padu try ula kta ya ka donut jongka ban sha skor ya ka ba Paulus ula keren
nang ta sebutkan ni ke boong maka bat ki bahaying jongka ki layo baptisma nang ta saka lenong ke bakhan riu khot lai phulai ke ju ke lenong ke bakhan riu ripat ke khot lai phulai hang tu la tho la pen baptis ya u bat ya kaying ka sem jong u baro shisendon te mano ta u hang ni ini di Jepang unong ap patok unong ap patok but hang ni don mano ap patok don u Paulus bat u Silas kibala duai kibala yaro ruai yaro ya ublei ke di hadu khat arpusan haka por siteng senyau Paulus bat u Silas kila ya duai bat ya ruai yaro ya ublei bat kiwe pat ki koidi kila sangap ya ki kensan la ki ujumai ubajur hadu ba kinong rim ka patok kila kenyu mar kumta ki jin khang baro kila pli bat ki kinjri kila slor na ki koidi bat ni pule ter hang tu ya katu ke jing etu sepang katu ke jing jia ha patok bat utu nong ap patok ulapan jing shai bat kila rung siapo ying kan kat un nong ap patok se ying jo une bat un nong ap patok ula sait ya ki kijat jong Paulus bat u Silas te nang ta sa le ayu une ula keli ngadai ban le ayu rangba bantu blait im te kum tu usaya tu hau pa ude ban ngej hau trai jisu te sajia kan ne ka ba lai phulai khot ka palai phulai hakatahi ka pormit unong apatok olai sim iki ola site ya ki jingmong jungki bat la pen baptis ya u bat ka ying ka sem jong u baro sisendon nang ta hakasiti benikong syakinong korin ka khot ka bakhan riu la thong to ho ngalapen baptis ya baro ki bahaying hasem Stefanas bukan capang ka jing ai pen baptis lukren ya ka pang hang tu ya ka ba ki don ki ba la ya wo nia ya u te de nak ki dau pulu sang tu ukren pen sai ka la don ka jing ya pat hapeng ki kristan na du ka por jung ke jing sedang jung ki kristan ru la don rupa ka jing ya pat pade nak ni ka dau ka we nak ki jing pen sai jung u ya ka ba ya hab bet ka ni ka pang ka ba u Paulus ula ong hoi ngala pen baptis ya baro ki bahaying hasem Stefanas maru kren tu ki bang ngam sem la pen baptis pat kum ne kum tai den rei ya kan ne we ke ying pade u pentikna ba u de ma u ba ula pen baptis kum ta ke jing kli kawan pat kan ne ka ta jing kli kalong ka ei kalong ying hato kala ban kentup ya ki khun kato kane naki ki badang hapo karta ban don ka jing sngu thu lena perkyong ki badon ka age of reason haka jing page jong ka bible par kum ju uru haka jing perkhat jong ki briu baro ka kentin long ying ka kedau shai bha ba ka kentup ru ya ki khun laban sem bun ki nuksa halor kane ka we na kitab Genesis long ka balai phunriu khat riu Genesis lai phunriu khat riu ngan pule mo sapang u Esau hang ne lai phunriu khat riu te u Esau lai sim ya la ki tenga ya ki kun senrang ya ki kun kentei bat ya ki bahaying hasem jung u baro long kum no ya la ki tenga ya ki kun senrang ya ki kun kentei pat ki bahing hasem jung u baro abang bahing hasem jung u baro te ka kentup mo wat ya ki khna ru ya ki kun kentei bat ki bahing baro ya ki kun senrang bat kun kentei la tho hang ne ya ki kun senrang bat ki kun kentei te ki barit ru ki dan to baro ki kun jung u lawan pedu ke ba kum kene na ka kitab benikong jeng ji thok kan mau long ka ba spro du khan riu nang tangi pej biang kene ha ke Genesis si sakala long ka ba sapunyo
Kalau long kapa sapunyau dukhat kapa khat ar. Sapunyau dukhat kapa khat ar ke ongkum no. Kani kede pang la thoi pang u Joseph ula ai yala ukpa yala ki henmen bat ya ki bahayeng hasem jong ukpa jong u baro. Kumno ula ai ukpa yala ki henmen bat ya ki bahayeng hasem jong ukpa jong u baro. Ti kita ki bahayeng hasem ti kendon ken ki ba khlung ru ki bahayeng hasem jong u baro. Ti laban Pedro ikene ha kitab jingken long ka ba khat pra ka khot ka ba khat we. Ha Matius Gospel ko Matius nong ka ba khat khandai arpu khandai. Ti hang ne thok kum no jar uba ino ialah ka ying ka sem. Hang tu la thok jar uba ino ialah ka ying ka sem. Ngin ya pet nai ne mo. Khat khandai arpu khandai ujisu wong yaki senran jong u. Jar ubala ino ialah ka ying ialah ki ying kisem ialah ki henmen ki para ialah ki kimi ki pa ne ialah ki kun ti hang ne ru siam kumta kini mut kathau ya ka ying kasem barok ka we don mano ta ka ying kasem kimi ki pa ki henmen ki para ki kun ti kita don lang kai thang ta te susu ka Bible ka kedauru ya ki long ying ki pakalalong Kristan ba kila laj im kumkun kusa hikam jong ki apostol nang makharwe dekat khat saw ki ktin ki ban pelaj im ya pi bad baro si ying ki ktin ki ban pelaj im ya pi bad baro si ying hatu ka kam jong ki apostol khatwe dekat khat saw bad ka hikai ba ki khunlung ki long ru si benta jong ka jing ya te jutang ne ka kunhun Kristan kum ki briu ki balasan kum jur ki briu ki balasan ki khunlung ru ki don benta ka jing ya te jutang tum ka nuksa ngun sim ha ka Deuteronomy long ka ba arpu khandai ka khat si phau hadu khat ar ha pedeng jung kitu nyu i ki khun rit jong phi ki khun rit jong phi ha ka tu Deuteronomy arpu khandai siporu khadar ki khun rit jong phi nata terter pule khnang ba phinte yelade da ka juban ba ka jutang utrai ublei jong phi tang tu thoru wat ki khun rit jong phi te Genesis ru isem Genesis arpu nyau khat nyau but Matthews khat khandai khat saw isa pule kini Genesis arpu nyau khat nyau Matthews khat khandai khat saw kane ka pen i ba ka jing pen im la sim kum ka benta jong ka kenhun kum juru kum ka benta ka ba simen kane ka long ka balapan scam da ka jing ya tai ba benya jong u apostol Paul u bayenu jor ya ka baptisma bat ka jing ot share lane pareng yong ka circumcision tingin pule ka to kane ya kane ka jing batai jong Paulus apostol in sim na sithi saki kolose kalong ka ba ar ka dekat kharwe hadu khatlai kolose ka dekat ka ba kharwe hadu khatlai jong kalong ka ba ar tingin pule hang to ha uru laot share ya pi om da ka jingot share bale da ka kti henry da ka jingot share ukris ka ba wengno ya kamet do nadong shadong ha ka baptisma la tep lang ya pi bat ukris bat la pen mi padru ringkat bat namar pilanget ha ka bor ublei uba la pen mi pad ya na ki bayap pilayap akapop bat ompat ot share ya ka do jong pi henry ublei ula ai ya pi ka jing im bathmai ringkat bat ukris ula map ya ki pop jongi barok te hangne ka jing nujor jong une u Paulus pilaban puleru
ke city syaki Rome ka lenong ka south kot Kadwade lenong kandai du kot sau bat syaki Galatia kalong ka balai du kot kat sau ar kandai namar ba ka jingot share yaki kun shindrang ki badang prasnem karta kalong ka badai ban perkat ba ulamut ba ya ka baptisma ru dei ban le haki kunlung ki badang red bah dik lam kumta balai unya nujor kumta barok kini ki saki ki pen iba ya ka baptisma ya ki kunlung la nyau kum kar kom le ka ba man la kapor ni ka ba julong normative practice Tiu Protestan undang la abania terkonia susu ong Henry a ki kam jong ki apostol kalong ka ba ar ko la pupra kani kaya David ya ka baptisma jong ka jingkela ka ba mut lane repentance baptism of repentance kani ka dei sabar ka baptisma ki kunlung namar ki kunlung ki dang kena palat ban kela ka ba mut ti ya ka jubab halor kane kalong kajinga tu haki kam ji ong ki apostol ngin pet ya kane ke baki objek tingiru ngin ya pet ya kane kam apostol nong ke ba ar khot lai pupra to khot lai pupra hakane ke jing tu kane ke jing jia hang ne kade ke ai kane ke jing jia jong ka sngi pentecost Petrus ula ong haki to kelak pamut pa we na pi unyo ya ka baptisma kelak pamut pa pinyo baptisma hakerteng ukris ti ka kampla hangni katang sujia ki senran kila dap da umen sim pa khuit pat ki sedang pan kren haki ktien pa pher upajba ulai lum ban pej ya kepala jia bat ki balawan kilong kiba na kiri baper bat kila yo sngew ya kine bakila kren halaka jong ka ktien jong ki hi hakane ka londong kane ka kami ke apostol hi ka long ka ba ar khot ka ba khat sau Petrus uyeng ban batai haki ya kane ke jing kren jam baro ka kini ki senran klia kren jam adin ka jing hiar jong man sim ba khu klia kren sawa jam ba tu la batai ya ka pentecost bat ulai lap ya ka gospel hakabakut jong ke jingkren jong u ki briu kila syak dungak ha ka do nut jong ki bat kila ong hau Petrus bat ki we pat ki apostol ko para ngin le kumno kani dekat lai punyo na kani ka lenong ko ba ar jong kani ka kam jong ki apostol hadin kata hakane ke dekat ke bangi keren Petrus ula jawab kumno to kala ke pamut bat we na pi unyo baptisma haka kerteng Yesus Kristus kenang ba endu map ya ki pop jong pi bat pin yo priang ya ke jing ai jong umen sim bakut kam apostol ka lenong ar khot lai pupra kani kalong ke jing atu jong ke jing jaba sisa pat ke jubab jong Petrus kalong seki briu ki balasan ki balak kili yau kam siam lamut banlong ka hukum pejba ni ban perlong ka general rule halor ka kom pen baptis hakabalang sisa ubriu ubalasan udai ban kelak pamut shua ban yo baptisma kumba ka balang ka hikai kani kalong ka ba kela ya kibalasan kini kerkom jingkala ka pamut na ka banta kibalasan ya ka ba ki le banyo priang baptisma pat kumno ki rung syaka kenhun jong ki Kristan ta ka ba ki kala ka pamut kini kamut ya kibal he lasan Henry ya ki kunlung om dei ban khangno na ka jing mentoi jong ka baptisma tang namarba kimpat la ban kela ka pamut badru kimpat don pop
ya takipop kiba kilale hidalade. Ipun kut ndakane Martin Luther ula keren ula ai kene jing keren berkene jing patai. Ngimle kumju hake jing ai baptisma ki khunlung. Ngiwan ra ki khunlung dake jing nget berke jing nia ba nget bat ngi duai ya ublei ban ai ya tu khunlung ya ka jinget. Henry ngimpen baptis ya ukun halor kata. Ngile tang halor ka hukum ublei. Balai lakili. Namar baro ngitip ba ublei syukor. Nga baru para marjan jonga baro kibriu kila ban bakla bat syukor. Henry ka ketin ublei kamla ban bakla. Uang Martin Luther. Ti kumtu ka jing batai ka jing sot na ki dkhot jong ka Bible halor ka jing pen baptis ya ki khunlung paka don nongrim bat ka don jing mut bat ka mentoy bat ka ai jing jong blei ha ki khunlung habangi pen baptis ya ki nunga ban biang ya kane ki khunlung ki long ki bampat don pop lada ngi pendu ya kane ngi pendu ya ka jing blei halor jengki te datang ki balasan ki balak ban pediam baptisma ki khunlung ru kim dei bandu ya kane ke jing mentoy jong ke jing ai jong ublei lengba jong ke baptisma te nomor kata to ngin pen slam ya ki khunlung bandai dra bandu ai baptisma ya ki bandai dra ya ki syakapalang no bandai dra te kumba upolus ula batai ba ke jing wat share kalalong ya ki khunlung ti kumju ru ngi ba orang Kristan ka baptisma ka dei ban airu ya ki khunlung. Ina mar kata tu ngin ya bat ya ke jing sisa ngin ya bat ya ke jing hikai ki babiang ki babet bangin suya perkhat da kumai pat kum ki breu. To ya sam ya kane sya ki parlok ya sam ya kitu ki ba don jing artatin te sa sengah baharu ya ki dekat ya ki bangam shimla pule but ya ki ba ngam ai haka screen tambalar pi sengah baha pi kwa ban wat te post ke video ya ki adin bangla pule ya ki dekat kalau orang ki dekat sa pule biang na sadalade but pin sayo jing shai susu na kaba pi pule to try undon rengkat bat pi bon unyai pin shai ke jumut sim perkat jang pi kule sibun ni kapor jang pi pat ya ka jing ya sam jong pi baro ya ka jing kersan jong pi ya ka ne ka jing persang lengba jong ka ne ka channel ban ya sam ya ka ketin ka jong blei ya ka jing hikai basisa jong ka balang ya ka balawan hiar nadu ki por jong ki apostol ku blei sibun